Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kakasi Students Union Southwest Khasi Hills District Hapo Kajing Lam Jong Samla Forward Man Nongrem President Samla Jets Kem Nong State General Secretary Rengkat Kidkon Henen Kasngi Kasantere Unailur Kalehar Jurep Yakawa Kenshi Haranikor Kom Shibanta Ban Bot Dien Namar Kajing Bom Pelat Pat Bakshu Ka Meghalaya State Pollution Control Board Yaka Kaipon Kaba Penlong Yakane Kawa Bakan Kelarong Bat Beteng Kajing Yap Dokha Man Usnem Hakane Kawa Kom Banshu Penken Mau Ka Meghalaya State Pollution Control Board Nakapor Shakapor Kajushim Sample Ni Nongmuna Banle Test Yakane Ka Halor Kajing Yap Ki Dokha Bat Kasien Ka Bakhadu Ka Day House Nem Arajar Khat Khandai Henry Kabalingo Kalong Hadu Menta Kam Shimlala Ban Pelat Pat Ba Yaka Kaipon Kaseng Kalala Bakajing Jabo Kanikawa Kala Bandai Nakajing Drill Uranium Bat Di Doyong Hakipor Menshwa Kababu Jing Igi Pat Ba Jongkathan Bat Kumju Kala Penjabo Ru Yakanikawa Kumta Kaseng Ka Persha Juru Halor Kajing Tmu Bu Cook Factory Jongki Company Bat Ru Shimen Hakathan Nongjeri Da kabakado bakan nikan kata omtang yakal air kamar yang nikan penjabok syuk yakani kawa Henry kan bu jing maru yakakot kakia jongki pat ba Bat hakajuk kapor kaseng kadawaru yaka Meghalaya State Pollution Control Board bakadai ban pelat pat ba no yaka kaipon hakabayadai bat kani kawa Sibanta ban wan jungo wan pait pada bakani gawa kansi dan gawa kor ban mesti barot di kumbar su ban kamau pada bakani gawa kalong ba nadu snam ada kandai haka jinsya kala don ka joint inspection apa nang jo kesu itu por lambat ka Meghalaya State Pollution Control Board hal bat ka jing wan jurip jungi itu por kalong ba hadin ka jing yap jung ki dokha kajing kelarong jung ka ya kabal se hakani kisni beradab ni kajing kelarong jung ka lada kadai orang nemar ba hajaka bakan longrong blue balong ki wi re mata kala longrong jangam balai ka kai kadau ba penong ni bang wan tasni kalong ba kalong hadin bang ilei ba nakalang ka pot jung ka Meghalaya State Pollution Control Board kan sam nakran sai lor jung kadau habidai ba kajing jakla jung ka Namar kajing jakla jong ko untang ba ka peniap ki dokha hanrai ka panjanjaru ikinong sunong jong kani ka dong ka thain ha ka ban wadi ko umbam umdi bat kata ka dei gawi ka mat ka ban naklang ka sang ngidam kam ban pai ban ngiwan kanang ni ka por mata bat ka baar pat kalong ba ka ba ngiwan hani kalong ba nglay jing tip ba kidon gikuk factory hapo jong ka Tan nong jeri, tan nong kulang, ya kaba kila sedang bania cakmat nata bantai ya kita kikuk factory. Te hoat akasen kuman kong nakalang kaseng milalai ban be yaki, lane milalai ban pensange, habade bat kita ki jingtai. Rai mentang layu jingtip bakadon ka jing nakalang jongki companies nakalang jongki rusyum kabu milabalong lane kita ki riu kwan mentoi simet kidang yai teng habade berkata banta. Bat ka jingkeli ka bangi kwa bu jingkeli na porta kalong ba tang na kadau ba namar ba ka jinsya kalong ba hakisna mumsya ka don ka jingti doyong kala penyap ki dokha bat mentang la tip ba la khan le i ba kala kham biang hangrei lada kin bu ko factory ka jingkeli ka bana kaleng ka sang ka kwa bu kalong ba na e kin yo doyong namar kumbalong menta na kaleng jong ka NGT kadang khang ka jingti doyong bat lada kajing tmui ban bu iki ku factory hapo jong to dong ka thain kapan isai bal se don manu ba warla kadon kajing adong lade kajing mana lade kajing khang na kaleng jong ka NGT hari kidan ki ba persang ban bu iku factory nang taban yo ti itu ibadon hapo jong ki dong ka thain nong jeri nong kulang bat terter de na kaleng jong ka sang kalong ba nalor bangi persha ikini ku factory ngin pintikinaru ba ki ku factory
kim dai ban yang la ne kim dai ban trekam hapo jong ne kadong kathai nama lada trekam ko balong mene ki sibun ki pai ba kin mat ki jinge kin jenjarah ko bam di bat om tang kata pi iru kalanti sangkin hapo jong ne dong kathai ni i wat kani ka jingkeng ne ka wa kan si ka bangi lawan jurep menta ni i wat ladan ki dak or pai bat klempep lada ki dan kita ki factory ki haban kit ki haban ya lamba kan ki surap bat kan bu jinge ru pai ba ya ki knowledge nong wan ya ki nong song ha kata kapor dan kalang juga sang hi ka banang kong golong ba abangwan ni ngi kwa ba Kamelia State Pollution Control Board kan sim kya badai bat ka jing jakla jing ka wa ka ba ar golong ba kan pentikna ba kanom ai clearance ya kita ki lani ki jingbet ya kita ki cook factories namar kini kin senang prosedur arsha ya kene ka wa bat kumjuru ya kal air bat kumjuru kan penjot ru ya kini surok kelinti sangkin ke ba ngi i mata kedan dai tang kelinti sangkin ke ba hajing sha kalut ka pasti ke ba kampadai ban om kini at kali he dena kalang kaseng abde benem tang pan pauru long ba ong mene bangi pasha abde kita ka jingbu jing ko fatari halo konorim ka kita ko ka kya ka jing kita ki umbam umdi ka jing tia kita ka sadong saukun ber kamai maryang ber ka jing kita aru kan kita aru ya kalai kawan jong ke pa hapo jong kini ka dong ka thain te lada kita ki reusimat dan ne leng ki bor sarkar ki persang ber peniang ko fatari kumbal ong mene kapan i bagi temu ban klong tu tau doyong uba lamana na kaleng jong ka NGT bar nakaseng lada ki yach kmat bede kani lese kan poi ka kap bangi haban yach ni haban lejurep man ki jaka ban khang lada kadon ka jing ti tu ya kita ki doyong nam ta ban salan hitai kuk factory ki ba ki peniang mata